Ka jingmut jing perkat bat ka mensim ka sengau kumbakan pelu. Haba yoi ya ki arngut ki kentai syampap ha ka jela Manipur. Lengba ki video ke balasa priang ha ki social media. Ha ka baki beriu ki bom dan syuk ka mensim jing etip lam. Lane kim dan syuk ya ka mensim beriu. Kila lek kelam akuar syaba palat put ya kini ki arngut ki kentai. Kene ka jingja ya kini ki arngut lese kan kelalong. Kawai ni ka jing kuslai bakrau ka jing jongki. Lese lang baga ne ka jingja ya ki. Kan om penang yo tia ya ki. Kan om penbang wat tang ban bam bandi ya ka bam gadi ha ka jing Namar ka mensiam ka snusi tang syabapalan. Bat ka donut jongki ka lapat pedang kumbakat al yang ki mau siang ba. Namar bapli kila syakle ya ka ka balong ka jingle ran ha ka jing bat kane ka jing syakle jongki kala ban kta wat ya ka jingmut jing perkat jongki. Bat ka mensim lese kan om hun syu ki sngo ba ka jing ka datang da ka jingle ran. Bat dai kum kane ka jingja ka ba penlong ya ubriu ban khuslai hadu ba om sngo hun syu ha ka jing Bat wat ki jingmut jing perkat ki telan nak barok. Bat teng-teng ha ka jing khuslai palat jong ka jing Usoitan uyo kalat ka kabu ban pensyoy da ka ba pensyoy yaki lane yano re yano ki ba mat i ka jing jinjar ban penyap no ilade khnang ba kata ka jing le ran kata ka jak buram kan om yo jakashu bat kane ka dei ka buj jong usoitan yaki no kino ki buril ki ba syam lanat ki badan ha ka jing jinjar bar ka jing khuslai mensim. Henry parlok ba ka ka bangi day ban le na ka banta jong kini ki arngut ki kentai lanat ha Manipur. Lengba kene ka video nga karpat tungin duwai lam na ka banta kini ki arngut ki lanat ki bala syakle klam akor syabapalan. Kenang ba ublay un pentengan no yagi. Ha ka jingmong ka mensim ba un subspan ya ka jingmong jong ki. Bat bakin longru ki baklan ha ka jingmut jeng perkat wat lakat kane ka le ran ki syak. Kenang bakabor usoitan kan omla banyele persya yaki wat la ka jing kadan hakale ran bakrau ba ka jing ya duai lam ka jongi na ka benta jongki kan long ka jing ya kershan bor lem para breu ha ka jing tolat bat ka jing snusi ki jing khuslai namar ka ktin ublai ka ong ha ka shiti apostol por ba ar syakinong karen kalanong ka batang kong berkedekat ka basau upentengan yangi ha ka jing jinjar jongi baro bat kumtangi salak ban pentengan lam ya kitu ki bangat jenjar. Da ka juk ka jing pentengan ka bangi layok pediang nau. Nang ta ka ktin jong ublai ka ong. Te to ya pentengan mal keliang da ka ne ka khubor. Ong ka siti syakinong Teslani. Bat ka ong syu to ublai ka jing yai ne skam bar ka jing pentengan un IAP ban ka wei ka jing mut para mapi kat kum ukres. Dia parlok leng bagani ke video kumbaka ketien jong belai ru ka penceluar. Bangani simpan talang ha ke jing duai na ka banta jongki. Walang yemla banya kentu markmat ke jing duai ke jongi ublai usngau. Bat udan lam bat kini ki arnut ki lanat. Rengkat ke yang kesam jongki kubelai shibon.